Tong ai kublai pi baro haga gartang utrai baro no panim ujunga ujung pi ujiskress ngai mu ublai bangai okum kani galat ga banwan shipi lang bagani ga voice record hagani ga si hagani ga por ga bomata pat ngangit scam gani ga khubor kan long ka jingar khun ta ju pi evai pwe hagani ga por tasnga ba hadu man kut ya gani ga khubor ga jongblai namar ba gani ga khubor ka ba ublai ukwa ban kren shipi evai pwe hagani ga si hagani ga por ka ba menta kajan ke ba kumnu ke bangi dei ban phong kum ki kristan ngai larangi ya kren chpang ki jan ke ba ni phong dan ngi kop habangi le chike jing seng ni phong ya ke formal dress ke bangi shai ong formal dress kita ki jan ke ba haba ki we ki pe chingi kila tip bangi le jing seng kila tip kim don kam chuban kali re kila tip lepa bangi le jing seng but kamtam sigi balang ki bala he ngai i ba ki bopun ki brik boban chi jing seng kalong ba ki phong ya ki te ki jan dan ki kop te ki jan ki ba haba ki brik ki pe chi ki la itip ba ki ne ki brik ki le chi jing seng but ngai i hagini ki si kumbangi phong ya ka to ga jan mo ha ka por bangi le jing seng but nang tangi lao no eka kumtang ni lao ro ya ka ne ke jinglong blai nagane ke chim ga junga bar ga jongphi kabanga mut pan kren le kabanga don ban kren shapi hagan ka por kalong ka jan ka ba kumnu ka bangi de ban phong ka ba kren ya ka jinglong ga jing im ka bangi ngi don ka bangi pan pau share ka perthai ka man lagi si ka bangi im oi ngai i habangi le chi jing seng lang habangi le chi jing seng lang ngai i ngi kumbangi phong eta ki jan kumtang pan pau ro ga jinglong ga jongi ngi don ni ga jinglong balai Hari haba wine ok jing seng habangi len yo siying bad habangi lao no itu gijan bad habangi don sekawe bad ga jaka tre ga college ni hakino gidu ga jaka ga bangi don kibabun kibru kidon da kawai pat ga jinglong kim don shu ya kata ga jinglong belai ki klempan pau shu ya kata ga jinglong belai namar ba yo le si ki la lao ya kata ga jan ya kata ga jinglong ga jong belai kumba ki lao ya ga jan ya ba ki le jing seng bat kata ga de ga bang kwa ban manra shapi hagane ga sing ni ka por ka bomta u khon srang ariangi i hadin ba ula pen auria la ga jong jim ula shim no ga banta chu baro ong ga ktin ga jomle uni khon srang aria ula le sigari ga bajngai bat hadin kat tu kan isnem ngai one no one pai no bat uni ku pa ong walam ye ga to ga jan topen kup yu namar ba ka jan ga ba udon menta kala jot kala itung nakata udon kam ya gajan ke bathamai ke bakren ya hok ke jongle ke bakren ya ujes kres ya ga jing syayap ujes kres ya ukhon jong ublei bat une ukhon serang auria udon kam men gajan ke bathamai namar ba katu ke ba udon kalarim abaki priu gibriu ki pe sheu ngangit ki yo i ga jing teng shan ya ga jing itnat ga jing babriu namar ba uphong ya gajan ke bathamai mat ka ktin ga jomle ka ong ba la pipule ke stiu pol sigino rom ga nong ba khalai khot ga khat saw ye gi ju benta ga ktin ga jomle ka ong ba tukup phi ya u jiskres tukup phi ya u jiskres ngi i ba u jisu ha ka por ba udang don sin ga berthai udon ya ga jinglong blei ha u upen pawro ya ta ga jinglong blei ha ga ne ga ji im ga jong u kata ga dei ka ba ngi i ha ka por ka ba u jisu udang don sin ga berthai ka bangi tip kata kalong naga ketin ga jong blai ye ki badon kam ye ga jing in upen pa ga jing in ye ki badon kam mo udon lot ini ga jinglong blai ga jing in ga jing sngorit ga jing map ga jing jamnot ga jing ya sha ga jing la spon ga jing pha udon lot ini ga jinglong yo i namar ba ukup ya ga ne ga jinglong blai ha u bat upen pawro ini ga jinglong blai bat ga ne ga jinglong blai ka paw naga ne ga ji im ga ju bat kumta baga ketin ga jong blai ka ong tukup phi ya u jiskres kamut ba ngidon kamban kup ya ke jinglong blai hagane ke jim ke jinga ka jupi bat bagata ka bangi kup kan pau shika perthai ke ka jan ka ba ka bangi dei ban kup ki kristan kalong ke jinglong ke jim ke jong ublai ka ban kong ka bang kwa ban marra kalong ke jing i blai u jisu ha ka por ka ba udang don sin ka perthai ngiyo i karon ka wei ka por ka ba ulej ong ka ketin ke jong blai ulej bani shem bani kendo wat bat ka wei ka bru
kata kade ginong Samaria Yonis nong basaw kani gebru kala awat ke jing ik nen ke berthai kala don sanut ki tengah re gitaro kimdai ki jongka bat kani gebru kudan kam je jing ik ke basisha ngiyo i Jesus wan ban penpau ya kata jing ik ble ju hagari genthai kabala sya kreuti kabom don bentashu agim lang salang kaba baro kela ya perim kela ya kedukti ka bat kani ke thai kan kam ke jing ik ke basisha bat ngiyo i Jesus Christ open pa ke jing ik namar ba ukup ini ke jing ik balai ke jing su na ta daw kaba ka jan ke bagi ban kup an ke jing kalong ke jan jong ke jing ik bangin pen pau ya ke jing ik ke jong blai sakiwe pat ki mit sem ki ba kodor ki bron kam ya ke jing ik ke jong blai kidon chibun ba ki bro hagan ke perthai ki bawan jing ik nan ke perthai ban ngidon kam kum ki kristan ngidon kam ban kup ini ke jan jong ke jing ik ban ngide ban pen pau ro ya ka sakiwe pat ki mit sem ki ba kodor knamba kiro kinwano shonu Jesus Christ bat om tangkup ta ke jan jong ke jing sngurit ke bang ngide ban kup hagan ke jing ke jinga ber ke jong pi u Jesus Christ ngikin mau na gospel Yohanes no bakhalai u pen sai ke jat ke sanan jong kini ke de ke dak jong ke jing sngurit ke ba open pau ke sanan ke jong bat kumta ka day yang ai pe bingit pen pau bangin kup ini ke jinglong jong ke jing sngorit daga bangi pen pau ka shika berthai kini ke de ke sing ke bangi im ke de ke sing ke bangi i ke de ke jing sarong kala roasted shiki ba bol ba ke bro hare kum ki khon ki jomble kum ki kristan law no itu ke ye ke to ke jan jong ke jing sarong kup no ini ke jan jong ke jing sngorit pen pau ka shiki bro ke plo bisia u Jesus ong lara pikwa balong kraw lani balong kendrat pidon kamban panah po ilade kata ka keren ke jing sngorit bat ngidon kamban kup ban pen pau ke jinglong jing sngorit kenamba kiweru kunyo i ke jinglong blai hangapi ke jing sngorit ke jinglong ke jong blai bat nyo i u Jesus Christ hadin ba ula la sempat u hadin ba la sat ar pnai u ka ktin ke jong blai Jesu na jrong jong ni pnau ong ma ikin ba kim tip ya ke ege bakile kata ka de ke jan ka ba u Jesu kup ke jinglong ke jong blai bat ke day yang ai pipin kup yen ke jan kum ki kristan ke jan jong ke jingma bagi day ban ma ikwe pat ki don kam jingma larangi thut ban no larangi shon ban no ke day yang ai pipin don bangin kup yen ke jan jong ke jingma bagin ma ikwe bangin la ban ma ikwe ki probisya namar ba kani ke jan ke bagi don kam ban kup om kutuk bangi pan pau seperti hai bangi pong ya ke jan ki itnat ke jan ki ba mo haba ki bru ki pech ki itnat yangi nele ki ong itnat to ke jan re kani ke jan jong ke jing ya map ke bangi don kam ban kup kum ki kristan bat om tanggup ta ke jan jong ke jing jamnut ke probisya ke bangi don kam ban kup hani ke sim ke jing ber ke jong pi barbor man le si idon kam ban pan pau barbor ke jing jamnut ke ktin ke jomble ko ong ba kum ki skri ke jomble idon kamban long kita gibru ke jamnot ong ke khini juble ne ke sti upor sha uthimthi idon kamban papa ke jamnot barbor shi gibru ong ke khini juble khana bangi la ban warra ki shi ke jipin im ke juble ong ke khini juble bat ke jan jong ji ya sha ka idon kamban kup kum ki kristan idon kamban ya sha teng ngim la ban ya sha teng ngim la ban long kita gibru ke ya sha ha bangi don hap deng ke jing ke jile ha bangi don hap deng kinu menta ka bangi mat ne ke jimsi ka don ka por ka bangi mla ban ya sha ngilong kerke palam ngi kwa ban yo kerke bat ka kene ke de ke jan jong ji ya sha ka bangi don kam ban kup ki provinsia kum ki kristan ha ka ne ke jim ka junga ber ke jongpi khna makan pau shakiwe pat ke min sem ki bokodor ka jan jong jing les bun ka bangi don kam ban kup ha ka ne ke jim ka junga ber ke jongpi ki don shibun ba ke min sem ki bokodor ki don kam ya ka jing ram ha ka jim ka jongki bat na kata daw ngakwa banongi pi banginon kaman kup en ke jan jong jing les bun daga bangi ni pen pau la bagi kam gi jam ke junga spi ke bagi pen pau ke perthai dag bangi rap hakinu gi mata ke bagi we ki don kam ke jing rap kat bala gi don kaman pen pau ye ke jing les bun daga bangi le ye ki kam gi jam ke junga ke jong pi bat ke jan jong ke jing baha u Jesus Christ u pen pau barbor ye ke jing baha ye ke compassion ke jung sigi babun ba ki bru ki don kam ne ke jing baha bat ni don kam ban kup ne ke jan jong ke jing baha pro jinga barbor han ke jing ke jinga ber ke jong pi u jisu ong uong pi pilong ke jing shai pi pilong kamlo inom la ban len ni kata ngilong ke jing shai bat ngilong kamlo wat bure ye ne ke jing shai ke jinga pi pro jinga wat ai be de kamlo kalong ke jing thang kalong ke jing blan ki we re ai be kalong ke ba pen bang ki we pro jinga ai be ke jing shai jinga pi kan pau shiki babun ba ke mit sim ki bokodor
Kadai kene ke jain ka ba uble ukwa yangai phi bengin kup hagan ke jim ke jinga bar ke jong phi bar bengin penpa ka ka berthai khna ba ki ba bon ba ki mit sem ki ba kodor kin i tho yu Jesus Christ hagan ke jim ke ki kin pdiang no yu Jesus Christ kin shikri no yu Jesus Christ khna ba ge ba hayang sem jinga phi kin wa no shike jinga yu Jesus Christ khna ba ki parlo ki parjor ke jinga phi kin wa no shike jinga yu Jesus Christ da ka bangi kup ya ke jan jong jing i ke jing skaurit ke jing ma ke jing jemno ke jing ya sha ke jing le spon ke jing baha bat ki don shibon ke jing long ke jong blai ke bagi don kamban kup krop jinga a ben kup ya ke jan jong ke jing long blai ke jim jinga phi mal la gasngi laring don hajing seng hajing skri laring don shabar na ga yeng mane ha office ha school ha ka jakat rejing hang no hono bangi don ke dei ka ta ka por ga bangin penpau ka bangin kup ni ke jan ke jong ke jinglong ke jong ublai ke jim ke jinga ber ke jong ping ublen kur khu